teng we riurang ba ya ba penyai sing sim ubadai UCM ka KHADC halor kejing kena jong u ba upra jong UPP dai upra napok rilum khasi handrai udai upra napok West Bangkal ko ba penyai ngigi pai ba tengim tip handrai ngatarai pitip kampa ba ka UPP hamar keneng layarap eka da ka TMC Kolkata kanai kejing ong jong pi kam da shai ba pila dai ban ai ki solid proof ka badai ba ka TMC katuklar hamar keneng balai ba penyai pidon problem lada shisha ka TMC kayarap ya ka UPP mano ba ai kiti kamon kiti kadiang ya ka UPP wala dai ka BJP rule ayu kan om khi na kinong rim bakalala yeng bat kan om ya pin hero ya ka jaj mreu da kata ka jengerap bawan na syabar ka UPP kamjuk pan jengerap nang nonang noro handrai ki bakwa yarap ka jengkang ka pli mano bantip balek se hak election MDC banwan wat ki parti na sauro kila ban ajing rap ya ke PPP namar baki i je ke parti badon kinong rim ki baskem bat ka balek ru daga kam ya kita kinong rim bakayeng telada kalong kumta pinong biang ngam ting yau pra na sau labu jingkeliu ne orang ba kam don jingmut pinong ba ngating tang yau pra khasi handrai ngam ting yau pra West Bangkal Pimut ong ngating tang yai ba Arden handrai yau ba Livingstone Kharpran te pimting labu jenggeli biang une orang ba yau ba penyai sing sim pipen slam ke election MDC bating na komno lada pimting te perlong bese ke election haba ke samoy ke lekut tem ha ke election MDC banwan hamaru kneng sasai mo ki masih ketong jongpi bania khon ye ki masih ketong ka West Bangkal ngin saya pej mano bajom lada dang job biang upra hamaru kneng kamut ki jingkan thok jongpi kamut ki jingkan thok jongpi ong ki basu kan thok kelumar om don nong rim pangkut kene ki jing thok naw new riu rang ba